Sa shisien nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka miet, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, ïa kane ka lad kaba khraw ïa nga bad ïa phi ki khun ka jong U Blei, kaba ngi don ha kane ka por kaba mynta ban ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por. Te nga pdiang ïa phi ki khun jong U Blei sa shisien sha kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Ka don jingthut khyndiat, ngi la slem, la ïaid 6 minit, ka don jingthut khyndiat. Kaba nga ngeit phin ym sngew ei ïa kane ka jingthut khyndiat, kane ka jingpynkhreh ka jong ngi. Te U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por, ki paralok hangno phi don. Ha kane ka por phi la ïa ap khmih lynti ïa kane ka por kaba mynta ba ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka miet kaba mynta. Te U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi kane ka por. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kynthei bad shynrang, hangno hangno ba phi don ha kane ka por, nga pdiang ïa phi sha kane ka ktien ka jong U Blei, lane sha kane ka program jong ka jingïaduwai ha kane ka miet kaba mynta. Nga tip bad nga ngeit skhem na ka liang ka jong phi, phi la ïa ap shah slem bad phi la khmih dik dik ïa kane ka por kaba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka miet kaba mynta. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, phi peit marwei lane phi peit ryngkat shi tnga shi lok, ryngkat shi khun shi kti, lane shi paralok, phi ïa peit lang ban ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka miet kaba mynta. U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi kane ka por ha kane ka jaka kaba phi don ha kane ka miet kaba mynta, ha kaba ngin ïoh ban ïa duwai ïa kine ki jingdonkam ha kane ka por. Hooid, don na pdeng jong phi phi la phah ïa kine ki mat jingduwai. Don na pdeng jong phi bapli phim pat tip, phi sdang ban phah mynta, ïohi hangne. Te nga ngeit ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Hangno hangno ba phi don, U Blei un kyrkhu ïa phi ha kata ka jaka kaba phi don. U Blei un ai ka jingkhiah ha ka met, U Blei un ai jingkhiah ha ka mynsiem ka jong phi. Bad nga da ngeit skhem ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kumba U Blei u la leh isynei ïa ba bun bah ki briew, ha kaba ngi ïa duwai na kane ka jaka, ngi ai ka jingshakri bad ka jingïaduwai lang. U Trai u la leh isynei shisha ïa ki. U Trai u la pynkhiah shisha shibun na ki. Ki wan ban ai ka burom sha U Trai, ki phone, ki SMS ïa ngi, ki wan ban ïakynduh ha ka Prayer Counseling Center ka jong ngi ban ai sha U Trai ka burom ïa kaei kaba U Blei u la leh isynei ïa ka jingim ka jong ki, ïa kaba U Blei u la pynkhiah ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka jingpang, ïa kano kano ka jingïakynduh, ka jingïashem. Wat ha ka bylla ka sngi ruh ha kaba ngi la ïa duwai kumto, U Blei u la leh isynei. Bad ngan ong ïa phi ha kane ka por, ki khun jong U Blei, hangno hangno ba phi don ha kane ka por, ïaineh ïaishah bad ngi haduh ban da kut kane ka program, ba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta ha kane ka miet. Ngin nai kyrkieh ïa kane ka por. Lada ka dei ïa phi ba phin leh kano kano ruh, phin nang online hangto, phin nang peit hangto, phin nang sngap artat hangto, ngin ïashim bynta lang ha ka jingïaduwai kane ka por. Bad nga da ngeit skhem U Blei uba nga shakri, U Blei ba phi phi shakri, u don ban pynkhiah ïa phi, u don ban pyllait lut ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por. Te kane ka por kaba mynta, shuwa kaba ngin sa ïaleit sha ka ktien ka jong U Blei bad ïa kine ki mat jingduwai kaba ngin sa ïoh ban ïa duwai ha kane ka miet kaba mynta, nga kwah to ngin duwai lang ha kane ka por ban aiti sha U Trai ïa kane ka por. Nga ngeit na ka liang ka jong phi, kane ka jaka kaba phi don mynta ruh, phi la kwah hi ban ïashim bynta lang ha ka jingïaduwai. Te ngin ïaleit lang sha ha kane ka por ban ïa duwai, ban aiti sha U Trai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ban aiti sha U Trai kane ka por baroh kawei kaba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta phi ïoh ïa ka jingduwai ba U Blei un don ryngkat lang bad phi. To ngi kwah ba ngin ïa duwai ban aiti beit sha U Trai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai ha kane ka miet, ha kane ka por kaba mynta, ba ngan ïoh ban ïa shakri kine ki khun ki jong me ko Trai, kiba thrang bad kiba sliang ïa me bad kiba donkam ïa ka jingpyllait, ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynkhiah ïa ka met, ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingim ka jong ki, A Blei. Ha kane ka por kaba mynta kyrkhu ïa kine ki khun jong me ko Trai, hangno hangno kaba ki don ha kane ka por kaba mynta, ki peit bad ki jngoh bad ki sngap bad ki shim bynta lang ha kane ka miet ban ïa duwai. Nga da ngeit skhem me long u juh uba mynnin, mynta bad sha bymjukut, men leh ki juh ki kam ba ban pynkhiah ïa ki bad ban pyllait lut ïa ka jingim jong ki Trai. Ngi ai sha me ka burom baroh bad ïa ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por ki khun ka jong U Blei. Te kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ha ka jingduwai, ha ka jingshakri ka jong ngi, ïa kiba bun bah ki briew kiba wan sha ka Prayer Counseling Center ka jong ngi ruh, nga ju ai shuwa ka jingïasyllok shuwa ba ngan duwai. Bad ïa kine kiba phone ïa ngi, nga tip ba phi tip ïa kata, shuwa ba phin ïoh jingduwai, nga ai shuwa ïa ka ktien ka jong U Trai khnang ba phin sngewthuh. Ngan duwai halor jong ka ktien ka jong U Blei. Namar ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah ïa u briew lane ka briew. Lymda ka ktien ka jong U Trai ka don em, ngin ym lah. Kumba nga ong ïa phi sa shisien ha kane ka por, lada phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, bad lada ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong phi, kan pynkha nyngkong ïa kaei? Ïa ka jingngeit ha ka jingim ka jong phi. Ynda ka pynkha ïa ka jingngeit, phin long ba la khiah bad ba la kyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei namar ba u ai ïa ngi kane ka ktien ka jong U Trai. Kane ka ktien kaba kan ïalam ïa ngi sha ki jingkyrkhu jong U Blei, sha ka jingpynkhiah jong U Blei. Te U Blei kane ka por u don ban kyrkhu ïa phi, u don ban pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi. Te nga kwah ha kane ka por kaba mynta ngin ïaleit ban shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Sngap ha, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Bad katkum kita ki comments ki jong phi hangto, bad katkum kita ki mat jingduwai kaba phi phah, phi send, phi ai sha ngi, kane ka dei ka khubor ba bun ki briew ki ïakynduh ïa kane ka jingïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Bad ïa ka dei ïa phi kane ka por, ka dei ka ktien ka jong U Trai, bad nga ngeit katba phi nang shah shkor bad phi nang sngap ïa kane ka ktien ka jong U Trai, Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet da kane ka ktien ka jong U Trai. Un pynkhiah na kane ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor ha kane ka por ba ngin ïaleit khyndiat, hadien kata ngin sa leit sha U Blei ha ka jingïaduwai. Ngi don shibun ki mat jingduwai kaba ngin ïaduwai kane ka miet. Te kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngin ïaleit khyndiat sha ka ktien ka jong U Blei. Kane ka khubor kaba nga kwah ban ai sha phi kane ka por ka long shaphang ka jingsheptieng. Wat nym sheptieng. Ka jingsheptieng, nga kwah ban kren ha kane ka por, ba nga kwah ban duwai kham bun ïa kane ka jingsheptieng ha kane ka por. Namar ngan ong ïa phi, kane ka jingsheptieng em ka la sar lut satlak ka pyrthei mynta. La ka long ïa uba bieit, ïa uba stad, la ka long ïa uba heh, ïa uba rit, la ka long ïa uba riewspah, ïa uba duk, la ka long ïa uba kumno kumno ruh. Kane ka jingsheptieng, kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng mynta ka sar ïa ki briew. Bad kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng ka pynjot mynta ïa ki briew. Ki briew ki don ha ka jingsheptieng, ha ka jingsyier, ha ka jingnoh mynsiem. Te ka daw nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Ngan sa pyni ïa phi kane ka por ha kano ka rukom ba ki briew ki don ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Nga kwah ban pyni ïa phi ka ktien ka jong U Blei kane ka por ba nga da ngeit skhem ba U Trai un da ïoh ban pynkhiah ïa phi, bad ba U Trai un da ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi da kane ka ktien ka jong U Trai. To ngan pule ïa phi da ka ktien ka jong U Blei kane ka por, ba ngeit kane ka ktien ka jong U Trai ka da long ka jingkyrkhu kaba khraw. La ngam kren nangne ruh, hynrei kum kawei na ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngan pyni ïa phi ba u David u rwai ïa kane ka jingrwai ha kane ka Salm ka jong u, kaba u rwai na ka nambar kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Nga kwah ba ngan pule kane ka dkhot nangne bad nga kwah ban pyni ïa phi ïa ka jingtrei jong ka jingsheptieng. Bad ba bun bah ki briew ki don ïa kane ka jingsheptieng. Nga ta thikna, nga tip na pdeng jong phi kane ka por, phi syier thot thot, phi don ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng. Bad nga kwah ba ngan duwai kane ka bit bad ba U Trai un pyllait noh ïa kata ka mynsiem ka jingsheptieng kaba long ka jingthut ïa ka jingim ka jong phi. Ktien jong U Trai kaba ong kumne: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang bad jyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jang. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga. U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Shisha la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. To ngan ong, ïa ong lang ha kane ka por, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Namar me don ryngkat ma me bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Me sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, ka khuri jong nga ka shlei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane ka por. Une u David, ngi ïa tip baroh shaphang ka jinglong ka jong une u David. Une u David u rwai ïa kane ka jingrwai hangne shaphang kata ka jingri ka jingsumar ka jong U Blei. Shaphang kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong u lane ka jong phi. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, to tip ba u don U Blei. Mynta kumne ruh, wat la ngim ïoh ba ngin ïakynduh markhmat, hynrei to tip ba U Blei u don ha kane ka jaka kaba phi don mynta. Une u David u rwai ïa kane ka jingrwai hangne ba U Blei u long uta u nongap langbrot uba bha eh bad uba tip ïa kita ki jingdonkam ki jong nga bad ki jong phi, bad uba tip ïa kita ki jingmut kiba don ha ka jingim ka jong phi, uba tip ïa kita ka jingïakynduh, ïa kita ka jingïashem kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, wat nym sheptieng. To ngan pyni ïa phi na ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por kaba mynta. U Blei um ju shah ba phin sheptieng. Phi lap ha ka Baibl ba U Blei barabor um kwah lane um mon da shisha ban phin sheptieng. Namar ba U Blei u dei U Kpa, ma phi ma nga ngi dei ki khun. Te U Kpa ïa la ki jong ki khun um mon da lei lei ba ngin sheptieng. Nga sngewthuh phi u long kpa, nga sngewthuh phi ka long kmie. Phi sngewthuh haba phi don ïa ki khun ki kti. Phin ym kwah da lei lei ban pynsheptieng lane ba kin sheptieng. Bad lada don mano mano ruh kiba pynsheptieng ïa ki khun ki jong phi, phi dom, phi bitar ïa ki, phi mai ïa ki, phi ong wat nym pynsheptieng namar kam long. Kata ka dei ka jingshisha, ka jinglong kmie, ka jinglong kpa. Bad nga kwah ban ring dur ban ïalam ïa phi ha kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. U Blei jong nga bad U Blei jong phi, uba ngi shakri, um mon bad um kwah ba phin sheptieng. U kwah ban phin long laitluid ha ka jingim ka jong phi. U kwah ban phin long khiah, phin long shlur ha ka jingim ka jong phi. Shisha ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ïa ngi na ka kitab ka jong u Moses, na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 8. U Blei u ong kumne ïa u Joshua ha kane ka por, bad u Moses ruh u ong ïa u Joshua ba men ym dei ban sheptieng, ban khaw ïeit, ban syier mynsiem, ban khynñiuh haba me ïaid, haba me wan, haba me don ha kano kano ka, men ym dei ban sheptieng, hynrei men long uba shlur. U Blei barabor ïa ki khun ki jong u, u kwah ba kin long kiba shlur, ym kiba khaw ïeit, ym kiba sheptieng. Kane ka dei ka bynta kaba U Blei u kwah ba ngim dei ban sheptieng. Nangta shuh shuh nga kwah ban pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Lada na ka liang ka jong phi mynta phi shong, phi sngap bha ba phi shah shkor bha ïa kane ka program jong ka jingduwai bad ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. Lada phi don Baibl, nga kwah phin plie ïa ka Baibl ka jong phi. Ngin ïa pule lang bad nga ha kane ka miet kaba mynta, shuwa kaba ngin ïoh ïa ka jingduwai lang ha kane ka por. Bad nga da ngeit skhem kane ka por kaba mynta U Blei un leh ïa ka jingim ka jong phi. Peit kane ka ktien ka jong U Trai na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, kaba ong kumne, to ngan pule kane ka por. To wat sheptieng me, namar ngan long ryngkat bad me. Wat nym sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Kane ka dei ka ktien kaba U Blei u kren ha u Isaïah. Kaba U Blei u ong kumne, wat nym sheptieng, wat nym sngewma, wat nym sngewtriem, wat nym khaw ïeit. Namar ba u ong ka ksangti ka jong nga, ngan bat ïa me, ngan long lem bad me. Wat nym sngewma, wat nym sngewtriem, wat nym sngew shyrkhei. Ngan sa pyni ïa phi ïa ka point kaba kumno ka trei ka jingsheptieng. Nga shu kwah ban pyni shuwa ka kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingsheptieng ha kane ka por. U Blei ruh um shah ba phin sheptieng ko ki khun ka jong U Blei. Nga tip ïa kane, don bun shisha kiba bun bah ki briew kiba mad ïa kane ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki keiñ. Ki sheptieng naduh kiba heh kiba san ruh ki sheptieng, haduh ki khunlung ba dang rit ruh ki sheptieng bha. Namar mynta une u mynsiem jong ka jingsheptieng u trei bha ban pyntieng ïa ki briew. U long kum ka durbula, phi i, u Soitan. U leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, u leit phong durbula mo, kita ki bniat, kita ki reng kumta ter ter. Kato ka jinglong ka karakter, lada ka dei ka dur ka jong u, kaba i ma, kaba i trim bha. Nangta ka daw u leit phong ïa ka durbula, u leit leh kumta, ta ka daw, ka daw ki briew bun ki ïoh ïa ka jingsheptieng. Ka daw nga ïa phi u Soitan un ym long kumta. Wat nym sheptieng. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ngim nym dei ban sheptieng. Peit, ka daw nga ïa phi sa shisien, sa shu wad hangne shah ïa nga. Lada phi la ïohsngew bad phin ïohsngew biang. Ha ka Baibl phi lap ïa kane ka ktien wat sheptieng. Kata ka ktien te wat sheptieng. WAT, wat sheptieng. Phi lap haduh 365 sien ha ka Baibl, ha kaba ngi pule. To ki don kiwei kiwei ki kyntien shaphang ka jingsheptieng, hynrei ita i kyntien shaphang ka jingsheptieng. Haduh 365 sien, ïai ban bad ïai kren bad ïai kren bad ïai kren. Kumba nga ong ïa phi shisien, lada 365 sien ki dkhot shaphang ka jingsheptieng, wat nym sheptieng lada kumta kumta, wat nym sheptieng lada kumta kumta, wat nym sheptieng lada kumta kumta. Bun ka ju kren ka ktien ka jong U Blei. Te nga bad phi ngi im ha ka shisnem, ngi don ïa kine ki juh ki sngi, 365 sngi kaba ngi im man ka sngi. Te ka daw nga ïa phi, ka jingmut ka long ba U Blei u kwah ïa nga ïa phi man ka sngi ngim dei ban sheptieng. Phi kwah ban ïoh ïa ka jingpyllait luid, ka jingshlur, ong ïa kane ka por bad nga da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu. Ong Jisu, ngan ym sheptieng, ngan long shlur, namar ba nga tip me don bad nga. Nga tip U Trai u la ryngkat lang bad phi kata ka por. Wat nym sheptieng. Ka jingsheptieng, ngan ong ïa phi kane ka por, naba ka jingsheptieng, kane ka jingsheptieng kein ka pynsniew shibun ïa u briew lane ka briew. Kane ka jingsheptieng ka pynjot bha ïa u briew lane ïa ka briew. Ka pyntroiñ bha ïa u briew. Lada u ksah sa kano kano ruh, lada u khlaiñ sa kano kano ruh, haba ka wan kane ka mynsiem sheptieng. To ngan ong ïa phi kane ka por, lada phi peit ïa kane ka program, phi dei ma phi, don uta uwei u paralok uba ïajan bha bad ngi, uba ju ïa phone bha bad ngi na ka por sha ka por, u don ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng. U dei u rangbah briew uba heh met bha, uba koit uba khiah bha ka jingshisha. Une u paralok u ju ïathuh ïa nga na ka por sha ka por. Ha kine ki por u ong, pastor, lada nga wan ha ïing ruh nga sheptieng. Une u dei uba ngiah kali, no? Ngiah kane kali truck, pick up, ndu ban leit kit jingkit ki mar kumne ter ter. U ong teng teng lada ki reserve ki briew ki ong ïa ngin ïa leit kit jingkit hangta ruh shu sheptieng, shu rah khlieh beit. Da u briew uba bha ruh shu sheptieng ne beit. U ong kane ka jingsheptieng ka pynjynjar ïa ka jingim ka jong nga. U ong nga sngew ma, nga sngew trim. U ong teng teng lada nga shong ha kali kumto, nga ap passenger kumto, nga ap da ki mynta ter ter mo. U ong nga sngew sheptieng teng teng ha kaba nga ïaid nga ngiah ka kali ruh nga sngew sheptieng. U ong ka jingsngew jynjar, ka jingsngew, u ong kumno, ka jingsngew jynjar mynsiem haduh katta katta. Namar ka trei kane ka mynsiem ïa ka jingsheptieng. Bad nga ainguh ïa U Trai, ïakynduh bad ngi, bad ngi ïa la ïoh ka jingduwai, ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, bad ainguh ïa U Trai, bad U Blei u la pyllait ïa u, bad mynta u la long uba koit uba khiah, ym don shuh kane ka mynsiem ka jingsheptieng. Ko ki khun ka jong U Blei, wat nym sheptieng. Hangno phi don mynta ha kane ka por, ha kane ka miet kaba mynta, ngan pyni ïa phi ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ngeit katba nga nang kren nga don san tylli ki point. shaphang kane ka jingsheptieng kaba trei ïa ki briew mynta. Bun bah ki briew ki ïakynduh ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki. Ngan pyni kane ka jingshisha na kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jingsheptieng ka trei kumne ïa uwei pa uwei. Lada phi don ka jingpang ha ka met, lada phi don kano kano ka jingpang ha ka met ka jong phi, ka wan ka jingsheptieng, khadduh ka wan ka jingsheptieng. Lada phi la dih dawai, katto katne por phi la phah duwai, katto katne ka khlem khiah, la sdang ban tharai sniew ïa lade. La tharai sniew kumto, ka wan sa ka jingsheptieng. Da don ka jingsuh, da don ka jingthaw, da don ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi. Don bun bah, ngan ong phi sa shisien, ki briew teng teng ki don ka jingpang ha ka met ruh kim nud ban leit doktor. Kim nud ban ïathuh, kim nud ban, wat tang ban ïathuh briew ruh kim nud. Ban ïathuh doktor ruh kim nud. Ban leh check up ruh kim nud. Namar ba ki sheptieng ba u doktor u ong phi pang kumta, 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 kumta. Teng teng ki ong ba mynmiet ha kaba ngi thiah, ngim ïoh thiah, nga peit beit ïa ka sat, nga sheptieng, nga pyrkhat, nga mutdur ïa kata ka jingpang. Ba bun ki briew la ki ju ong ba ïoh ka dei ka jingpang sniew. Kane ka jingpang sniew. Ka don ka jingpang ïa ka met, ïa ka kjat, ka don ka jingpang ïa ki dkhot met. Teng teng ki tharai sniew ïa lade. Bad ynda la tharai sniew, ka wan ka jingpynsheptieng. Sngewma, sngew shyrkhei. Ngan ong ïa phi, teng teng kata ka jingpang ka tlot bha. Te na ka daw ba phi sheptieng, phi la long kumba phi ai bor ïa kata ka jingpang. Bad kata ka jingpang ka la ïoh bor ha ka met ka jong phi. Ki ong beit ka jingpang sniew. Kaei kata ka jingpang sniew kaba ki sheptieng ha ki briew em, ka dei kata ka jingpang kansar. Ngi da pang ha kine ki bynta jong ka ryndang lane ka shadem kumta ter ter, ngi la sngewma bha. Ki ong beit ngi ïoh pat dei ka jingpang sniew. Sheptieng, rit mynsiem. Ngan ong ïa phi, ka Baibl ong wat sheptieng. Ngan ïathuh ïa phi, uta uwei u rangbah uba koit, uba khiah, uba don burom shikatdei eh. Ha kata kawei ka por u don ïa kata ka jingpang, u dei uba trei kam sorkar, une u bah. Ha kata kawei ka por u ïoh ïa kata ka jingpang ha kane ka bynta jong ka kpoh ka jong u. U don ïa kata ka jingpang. Te la slem ba u ïohsngew ïa kata ka jingpang kaba suh hi chak chi chak, kaba thar ïa ka met ka jong u. Hynrei u leit trei beit kumto, u ïathuh beit ba nga don jingpang. Um da patiaw ïa lade. O ka jingpang mula ta. Kumta katba nang mih ki sngi ka nang khraw, ka nang khraw, ka nang khraw. Te haduh ba u ong ba ni ngam da sngew, ngam da sngew tynnat shuh ïa kata ka jingpang ha ka met ka jong u. Te leh kumno? Shi taïew u shim shuti noh, um leit trei shuh, u shong ïing noh. Ha baroh kita ki shi taïew u pyndep kam pyndep jam jong ka ïing ka sem, namar baroh shi katta um don por. Namar u hap ban leit sha ka jingtrei ha kita ki shi taïew kaba u la shim shuti. Namar ba um da sngew thait, u sngew thait sngew wit ba don kata ka jingpang ha ka met ka jong u. Te u pyndep ïa ki kam ki jam jong ka ïing ka sem. O, la ïa shngaiñ lang shi ïing shi sem, ka lok ka jong u ka la kmen shi, ka dei eh ba ïa don ryngkat ban ïa trei ryngkat ha ïing ha sem kumta ter ter. Bad ha kata kawei ka sngi kumba Monday ngin sa sah ban leit join biang ïa kata ka jingtrei ka jong u. Te ka sngi Thohdieng ki leh kumno, ong ïa kmie ngin ïa leit, ngin ïa leit shim dawai, ngin ïa leit ban leh test. Ei kane ka jingpang kaba long kumta ïa kmie. Ki ïa leit lang ka kmie khun dang step ha. Ki ïa leit ha kata ka step u ngiah da lade ka dei ka kali ka jong u. U ngiah hi da lade. Ki ïa leit shim dawai, ki ïa leit test hangta. La slem la ap bad kita ki test hangta. La ïathuh ïa ka jingpang ha ka met. La test hangta shibun ki test bad khadduh kata ka test u doktor u khot, ong ale wan. Bad la ïoh da ka test da ka report hangta. Ong ïa une u bah ha kane ka kong. Ong ani phi sngewsih kong. Ka dei ka lok he, balei sngewsih. Ngi sngewsih, ong uta u doktor. Te bym lei lei, ong. Balei. La rah khlieh hangta. Ong sa to u lok. Kpa lei wan rung hangne. Ong da u doktor. Tom lei lei. Ngi sngewsih balei. Phi don ka jingpang kansar. Mar ba ong phi don ka jingpang kansar. Ha kata ka khyllipmat hi ki thied snam jong u baroh ki la tlot beit ngai ngai ngai, ka jabieng la tlot ngai ngai ngai, ki kti la tlot mar balei la ïohi beit ka synduk ïap. Ba ngi ba pang kansar de sa ïap beit. Ju ong kumta ki briew, ong la ba pang kansar de ka dei ka jingpang ban sa ïap beit. Uta ong u rangbah em u la tlot ki thied snam hangtu. U mih na kata ka kamra doktor, um lah shuh ban ïaid. Hap ban ïakhring ïa u, hap ban thep ha ka kali da kaba ïarah pynkiew ka kali, bad um lah leh ei ei shuh. Bad u wan ha ïing hangta. Phi tip, mar ba wan ha ïing kumta shu thiah beit, shu pan ja kumta ter ter. Um lah khih, um lah ksai shuh. Ka trei kaei? Ka jingsheptieng. La nang mutdur, la mutdur, la mutdur, la mutdur. Ban sa long kumta, ban sa long kumta, ban sa long kumta. Kata ka jingmut ka la nang batai. Man ka sngi ka la nang batai. Ka la nang jur, ka la nang jur, ka la nang jur, ka la nang jur. Tang ngan ong ïa phi. Mar ba pynbna ba don kata ka jingpang, ka pang kynsan, ka khlaiñ kynsan kata ka jingpang ne kaei ka daw. Ngan ong ïa phi, kam dei, ka jingpang ka long beit thik kumtu hi, kumba ka wan, ba wan mynne mynstep. Hynrei ka jingpang ka ïoh bor namar ba u sheptieng. Mar ba sheptieng ki thied snam jong u ki la tlot, baroh ka met ka phad ki la tlot, haduh ba um lah shuh. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba ïeit jong U Blei. Ka jingsheptieng ka pyntlot, ka pyntroiñ ïa u briew ne ka briew. Nga ong ïa phi, lehse phi don mynta ha ka pdeng ka jingpang jingshitom ha ka met ka jong phi. Phi sngew thot thot, phi sngew sheptieng, phi sngew rit mynsiem. Nga ong phi, wat nym sheptieng ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kham khraw ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kham khraw ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ym don kawei pat ka kyrteng jong ka jingpang kaban kham khraw ban ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, uba phi phi ngeit, uba nga nga ngeit. Ka kham khraw ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Wat nym sheptieng. Wat nym sheptieng ïa ka jingpang ba don ka khlieh jong phi, ba don ka shkor jong phi, ba don ka ryndang ha ka shadem, ka kti kjat, ka kpoh, ka snieh, tor, ki khlaiñ ka jong phi. Wat nym sheptieng. Ong lada ka don ka kpoh, ong Trai, ka khraw ka kyrteng ka jong U Jisu ban ïa kane ka jingpang. Ïathuh beit ïa ka jingbha bad ka jingkhraw jong U Blei, wat nym ïathuh ïa ka jingtlot. Wat nym kren ïa kane ka jingpang. Don bun bha ki briew, ka jingpang ka malu mala, hynrei na ka daw ka jingsheptieng, ka jingtharai sniew ïa lade em, ka ïoh bor kane ka jingpang ba ka pynjot ïa u briew. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, hangno phi don, phi ïohi, phi sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka por, wat nym sheptieng ïa ka jingpang. Ha kane ka miet ngeit, ngan duwai ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada phi don kano kano ka jingpang, baroh ka jingpang ka dei ka jingpang sniew hi. Ym dei ka don ka jingpang bha, em, baroh sniew beit ha ka kyrteng U Jisu ka dei ban leit beit, ka dei ban khia beit. Don na pdeng jong phi kane ka por, nga tip phi la don slem ka jingpang ha ka met jong phi. Phi ruh phi la sngew thot thot, phi la sngew sheptieng, nga ong ïa phi, wat nym sheptieng. U Trai u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka miet hi. Nga kwah ba phin sa ai ka burom sha U Trai. Ngin sa ïa duwai da kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong phi. Phi kwah ha kane ka por ban ïoh ïa ka jingkhiah ïa kane ka jingsheptieng. Pynlong ai ïa phi ha kane ka por ka jingpynkhiah bad ka jingpyllait luid bad ka snam ka jong U Trai. Kam pher kano kano ka jingpang, nga ong ïa phi sa shisien ha kane ka por. La katno bnai, la katno snem ka shong ha ka met jong phi. Ong ha kane ka miet, Jisu ka dei ban leit ha ka kyrteng ka jong nga. Ka dei ban leit ha kane ka miet. Shuwa kaba nga sa pyni ïa phi kane ka point kaba ar, nga kwah ba ngan duwai shuwa ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng, ïa kane ka jingpang kaba don ha ka met jong phi. Phi don ka jingpang mynta, ka met ka pynsheptieng kane ka jingpang. Teng teng don ki khun ki kti jong phi, phi don kane ka jingpang. Phi sheptieng ma phi u kpa lane ka longkmie, phi sheptieng ma phi, nga ong wat nym sheptieng. Kren da ka kyrteng ka jong U Jisu ïa kane ka jingpang ba ka dei ban kynriah, ba ka dei ban leit na ka jingim jong ki khun ki kti ka jong phi ha kane ka miet. To ngan kwah ba ngan duwai kane ka por ïa kane ka mynsiem jingsheptieng, haba don ka jingpang ha ka met jong phi, bad nga kwah kane ka por phin long ba la khiah. Ka kti kamon jong phi kane ka por, buh ha kane ka jaka ba phi don kata ka jingpang ka jong phi. Katba nga dang kren ïa kane ka jaka da ka jingpynkhiah ka jong U Trai Jisu. Kti kamon jong phi buh ha kane ka jaka ba phi pang. Lada ka dei ka khlieh ka kpoh, ki kti ki kjat ha kano kano ka jaka buh ïa ka kti jong phi phin ïohi ïa ka jingpynkhiah ka jong phi tong. Na ka jingpynkhiah jong U Trai ka jingim jong phi kane ka por. To ngin ïa duwai lang kane ka por. Trai ba kordor nga wan sha me da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth, kane ka jingpang ba don kane ki khun ka jong U Blei. Ha kano kano ka jaka kaba don kane ka jingpang kaba rieh tngen ha ka jingim jong ki, ka la pynsheptieng, ka la pynma, ka la pynshyrkhei ïa ka jingim jong ki. Nga hukum ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ka dei ban kynriah noh kane ka jingpang, kam dei jaka, ka dang don jaka ban shong ha kane ka khun jong U Blei, ha u khun jong U Blei. Ha kane ka por nga beh kane ka jingpang ka dei ban mih noh. Da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kan don ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, kan don ka jingpyllait luid ba da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Kane ka jingpang baroh ka long ba la sneng da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Ka dang don jaka kane ka jingpang ban snoh ban shong ha ka met ka phad kane ki khun jong U Blei. Nga pynbna da ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Long ba la khiah ka jingpang na ka khlieh, long ba la khiah ka jingpang na ki khmat, long ba la khiah ka jingpang na ki shkor. Ha ki khmut ka shyntur u thylliej, ha ka ryndang, ha ka shadem, oh, ha ki tor snier baroh, ha ka kpoh ka jingsuh. Ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka, ha ka jingpang, ha ka syngkai, ha ki wom, kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Baroh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka don ka jingpynkhiah jong U Jisu Khrist. Ka don ka jingpyllait luid ka jong U Jisu kane ka por. Kane ka jingpang kan ym lah ban shong neh shong sah ha ka met ka phad kane ki khun jong U Blei, kane ka miet nga hukum ka dei ban mih ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad kin long kiba la khiah noh da shisha. Bad me ong me la phah ka ktien bad me pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ki. Trai, kane ka miet kin long kiba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ka snam jong me ka la long halor jong ki, Blei. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me, Trai. Kyrteng ka jong U Jisu nga duwai ïa ka jingpyllait luid ka jong me ko Trai, kan tuid ïa kine ki khun jong me, Blei. Ai sha me ka burom baroh. Kaba ar kane ka por kaba nga kwah ban pyni ïa phi ïa kane ka jingsheptieng. Sheptieng. Haba dih, haba bam ruh ka pynsheptieng. Nga ong ïa phi, kane ka dei ka mynsiem kaba pynsheptieng ïa ba bun bah ki briew ha kaba dih, ha kaba bam, haduh ba ki briew ki da rai khoh. Phi ju tip ne em ïa kane? Kine ki mynsiem ba shukor ki trei ïa ki briew haba bam, haba dih, kano kano ka jingbam teng teng ki sang ïa ki jingbam. Ban bam ïa katu ruh ym long, ban bam ïa katu ruh ym long. Namar ba ong, ki ong ba kumta, namar ba ong, namar ba ka leh kumta, kumta, kumta ka met jong nga, ki ju ïathuh. Ngan ong ïa phi, kyrteng jong U Jisu, Blei u la buh ïa phi ban bam ïa ki jhur ki jhet, ïa ki jingbuh, kan khiah bha ïa kyrteng U Jisu. Wat ym ai nam, teng teng ngan ong ïa phi, sa shisien ki briew ki sngew sarong bha haba don ka jingpang, ong, "Ih, nga te nga da bam utu, kam long kumta ka met jong nga, ka gastric jong nga, ka jingpang jong nga, ka jingsuh jong nga." Wat ym ong ka jong phi, kam dei ka jong phi. Ha kyrteng U Jisu, beh ïa kata, namar kam long. Wat nym kam ka jong phi, beh ka kyrteng ka jong U Jisu. Teng teng kum kita kiei kiei ka long kumba phim kwah ba ka dei ka jingpang kan leit na ka met jong phi, phi kwah ban wan ban khot ïa ka dei ka jingpang ba kan wan ha ka jingim. Wat nym leh kumta ki khun jong U Blei, beh ïa ka dei ka jingpang da ka kyrteng ka jong U Jisu. Te phin ïoh khiah. Teng teng ha kane ka bam ka dih, kane ka mynsiem bymman ka pynsheptieng ïa ki briew. Haba bam ïa utu ka pynsheptieng, teng teng ka pyntharai sniew ïa lade ruh. Don ba ong, ni, sa teng lada bam ïa katu ka jingbam ruh ni ïohsngew ka sa long kumta kumta. Lada ngan bam kumtu ruh ni sa long kumta kumta. Tharai sniew, ka pynsheptieng haba bam haba dih. Teng teng ngan ong ïa phi sa shisien, teng teng haba shet jingshet, haba leit jingleit kumtu, bam ja dih sha ha lynti syngkien kumtu, haba phi leit jingleit, lane haba ai kiwei ïa kino kino ki jingbam, sheptieng. Shu syier mynsiem beit, haba bam ruh syier mynsiem. Ngan ong ïa phi, ka jingsheptieng ka pynjot bha ïa u briew lane ka briew. Kin rai khoh ha ka doh, kin rai khoh ha ka mynsiem. Ha kawei ka sngi ka don ka jingjia, ba uta uwei u rangbah ha kata kawei ka por, ki ïaleit jingleit, ki sah kumba ar sngi, lai sngi. Te ki dei kiba ïeit mrad bha. Ki ri ka miaw, don u ksew. Te ki leh kumno, ki ong, ni ngin ïaleh kumno kumne. Namar ym don shuh mano mano, ngi hap ban ïaleit lang baroh shi family, shi ïing shi sem. Te ym don shuh ha ïing. Te ki leh kumno, ïa uta u ksew bad ïa kata ka miaw ki ïa buh lang ha kata kajuh ka kamra, kata ka rum ba la khang bha shane shatai. Bad ki la buh kata ka bam ba ki dei ban bam ha kita ki sngi, ba kin ïa bam kdang katba mon kita, ka doh ka jhur la don hangto ka kamra, ksew bad ka miaw ba ki dei ban ïa bam. Ha ka por ba don ki kynrad, kine ki miaw bad u ksew teng teng ki ïa i kumba ki don ka jingïadei haba don lang ki kynrad. Te kumta hi ki la buh lang bad ka miaw bad u ksew ha kata ka kamra. Bad ki ïa leit ïa sah haduh lai sngi. Ha ka por ba wan kine ki trai ïing, uta u ksew ka kpoh jong u ka la long kum ka bol, ka la pyllun bad u la sngaid bha. Hynrei kane ka miaw ka la rai khoh, la ïeng sa tang ki shñiuh beit trung. Bad kane ka jingrai khoh kane ka miaw, bad ka don ha ita i kyndong ka shu leh beit kumne kata ka miaw. Ynda lap, ynda check, ynda peit bha, ha ka por ba mut ban bam kane ka miaw la mut ban bam, tu ksew la, ine i miaw, teng teng na bam na, nyum, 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 nyum. Bam da ka jing nyum, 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 nyum. Lada phi bam da ka jingsheptieng, ka dom tei ba ïeit jong U Blei. Ïoh te phi ruh phi long kumta. Phi da bam da ka jingsheptieng, ka dom tei. Phi, haduh kata ka treikam ka dei ka jingsheptieng, em. Kane ka miaw ka ïoh bam malu mala, hynrei pat kan ym tei khyndiat ruh, ka nang pynjynjar, ka nang pynjynjar, ka nang rai khoh, ka nang rai khoh. Ka jingrai khoh kaba khraw ka dei ka miaw. Ngan ong ïa phi, dei na kane ka daw, teng teng ki briew haba bam haba dih, ki sheptieng, ki rit mynsiem bha. Ka pynjynjar bha. Don bun ki briew ki ong, ni ko pastor, thait ban leit jingleit, hap song hi, hap leh hi. Ym long ban ïadei bad no bad no ruh, ka pynjynjar ban leit jingleit. Teng teng lada bakla bam, ni la sheptieng. Teng teng lada kum bakla bam kumtu, la naduh ba bam, ong ni i mat shibit te ngan sa shitom mat, nga ïoh kum bam kumtu. Kum kita ki ktien ruh wat nym kren ba ïeit jong U Blei, la long kumba phi ïathuh lypa. Wat nym leh kumta, phin ym dei ban sheptieng. Lada don na pdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, phi don ïa ka dei ka mynsiem ba jingsheptieng, ba ka jingtharai sniew. Teng teng da dih sha dukan ka ong, ni ïoh shi ba leh kumta, ni ïoh ba ai bih ni. Ka pynsheptieng bha ïa phi. Teng teng phi da peit bha. Don te iwei i kong ba ki sngi ïa dih sha ha ka dukan, tip kaei kaba jia. Mar ba ai sha ka thnam katu ka pyrap rui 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 rui. Kong, wan shane. Ai da kawei ka sha. Ha ka jingshisha ka don thliew khyndiat te i pela em, i mih nangtu, i long thnam nangtu em. I la tharai sniew, ani la ber dih i mat. Haduh ba i ai da kawei ka sha ruh ym treh dih. Ngan ong phi, kane ka jingsheptieng haba bam haba dih ka pynsniew ïa phi. Kwah phin ïoh lait na kane ka miet. Kyrteng U Jisu. Ngan duwai ïa phi na ka bynta kane ka mynsiem ba jingsheptieng ha ka bam ha ka dih. Bad kaba pynjynjar ïa phi haba bam ba dih, pyntharai sniew haba phi bam haba phi dih. Teng teng haba da jied ïa ka jingbam, ong phi, kyrteng U Jisu, bam seh, phin khiah. Lada phi sheptieng, ngan ong ïa phi naduh mynta, ha ka sngi kaba phi bam ïa uta u jingbam uba phi sngewsyier sa phone, ngan duwai ha ka kyrteng U Jisu, bam da ka jingngeit. Kan ym don kano da kaba sniew. Kan ym long kano da kaba sniew. Ngeit seh ha U Jisu. U Jisu un pynkhiah bad U Jisu un pyllaitluid ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por to ngan duwai da kane ka mynsiem ba jingsheptieng haba phi bam haba phi dih. Teng teng mynta la ki briew haba don kane ka jingpang gastric. Ba bun bha ki briew ba don kane ka jingpang gastric. Tur um long, tur um long, tur um long, tur um long. Khatduh em, don jingbam i. Teng teng tang dohkha tyrkhong. Ani la rai khoh bha mar balei ym long bam. Ka tur um long shuh, ka tur um long shuh, tur um long shuh. Dih u tur um long shuh, tur um long shuh. La khang lut. Hato U Blei kwah ban leh kumta ïa phi, phi ju tip ne em ïa kane? Teng teng phi ai lad hi da lade. Ym dei ba surrender ma phi, ka dei ban surrender kata ka jingpang. Wei paralok, ha kawei ka sngi ngi ïa leit dih sha lang. Ka dei ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi mo. Ngi leit dih sha lang, ngi ïa bam doh hangta. Ong don doh ïu, don doh phret, don doh masi sdih, skylla kumta ter ter. Dohkha. Ai dohkha. Ong balei phim bam kane? Ni da bam katu te phi ni mih khñiang ka dait ka met te phi ym long shuh, mih tu khñiang jingdait ka met ka phad, ym ïoh thiah ym ïoh khap shuh. Nga ong ïa i paralok, bam mynta kein ha ka kyrteng U Jisu. Bad phi bam mynta, kat ym mih shuh lano lano ruh. Bad haba u bam ha kane ka sngi, ka khlem mih. Bad haduh mynta u dei ba bam ha bam doh masi. Phi i katu ka jingsheptieng jong phi kaba sang ma phi kam dei bam sih ka kyrteng ka jong U Jisu. Ai ba surrender kata ka jingpang, ym dei ba surrender ma phi. Blei la buh ïa ki jhur ki jhat ki jingbam kiba ngi dei ban bam, ki ban tei ka met ka phad ka jong nga bad ka jong phi. Nga kwah ban duwai kane ka por, lada phi don kumta ha kane ka por, phi la long mraw shisha. Phi bhabriew bha ha jingshisha, phi la rai khoh, la ïoh bha namar balei, ba la sang lut te ba bam jingbam. Don bun bha ki briew kiba ju ong ïa kane, nga kwah ha kane ka por ngan duwai ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kaba U Jisu un pynkhiah ïa phi ïa kane ka miet kaba bynta. Trai Jisu, nga duwai ïa kine ki khun jong me Pa bakor ïa kane ka por. Trai, kane ka mynsiem ka jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong ki, haba ki bam, haba ki dih, ka la pynsheptieng, la pynartatien, ka la pynker lut ïa ki jingbam. Ha kane ka por nga hukum kane ka mynsiem ba shukor baroh, phet noh na kine ki khun jong Blei. Phet noh. Kano kano ka jingbam kan ym pynsniew ïa ki, kane Blei jong nga, haba la pynkyntang ïa ki da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ka phet noh kane ka mynsiem ka jingpynsheptieng baroh khoit. Kano kano ka jingphut jingwit ïa ka snier ka jong ki, kano kano ka jingpynphut ïa ka jingim jong ki, naduh mynta kan ym don jingthut shuh. Naduh mynta ka met kan ym don jingthut shuh. Pa ba ïeit, nga da kren ïa ka jingpyllait luid ka snam ka jong U Jisu, ka la tap kyrpang ïa ki snier ki jong ki, Blei ba don, kan ym don jingthut kano kano ka jingbam, kan ym don ka jingsheptieng, A Blei bakor. Ym don kaba ai ksuid, ym don kaba leh byrtong pyrshah, ym don kaba ai bih pyrshah ïa ki khun ka jong U Blei. Namar ka don ka snam ka jong U Jisu kaba pynkhiah bad kaba pyllait. Jisu, nga ainguh ïa ka jingpyllait luid ka jong me Trai kane ka por. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai kane ka por. Amen. Kaba lai kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ki khun ka jong U Blei, ïa shah bad nga ha kane ka por. Nga ngeit katba nga nang kren ngan duwai artat artat ïa kine ki bynta kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. Ngeit U Trai un ai bor ïa phi. Ka jingpang, ka jingsheptieng ha kaba thiah, ha kaba dem. Kane ka dei ka jingsheptieng haba thiah, haba dem. Don bun bah ki briew kiba don ïa kane ka jingpang jong ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki. Teng teng haba thiah ruh ym nud ban thiah, ka pynsheptieng, ka pynma, ka pynsyier bha. Don bun ba ju ong, ni ko pastor, hap buh lypa ka torchlight, hap buh lypa kita kita. Hajan jingthiah lada dei ba ka lip light, ani ym long shuh ka jingsheptieng te dei i kumba wan noh kumne hi, i kumba ïohi ka kti ksuid ruh. Haduh ba don shiteng synñia ba lip light, oh hala ki ïam lynñiar shiteng synñia ruh. Don bad ki khunlung kiba dang rit ruh bun bha. Ki khunlung kiba dang rit ruh, mar ba lip light la ki la hala. Teng teng da pat thiah kawei ka kamra, hangto la ïam. Ba ong balei, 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 sheptieng ki ong. Bad ki khynnah ba dang shu lait ban kren ruh, ki don ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng haba pynthiah ïa ki. Kine ki dei ki mynsiem kiba shukor, kiba wan ban ktik, kiba wan ban pynthut pynwit ïa ka thiah ka dem ki khun ka jong U Blei. Ïoh don na pdeng jong phi mynta ruh, phi don ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng haba thiah haba dem. Teng teng haba phi kyndit shiteng miet shiteng synñia, phi sheptieng, phi sngewma, phi kylliang jaka thiah. Don bun kiba kylliang jaka thiah. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, wat nym sheptieng ha kane ka kamra kaba phi don. Tap da ka snam ka jong U Trai. Phi ïohi, nga ngeit phi la peit ïa kane ka program, kane ka khubor ba nga dang upload mynnin janmiet, kaba ong ka rukom duwai shuwa ban thiah lane hadien ba la khie thiah. Sa peit khnang ïa kato phin ïoh jingkyrkhu, kumno phin ïoh jingsuk haba phi thiah phi dem. Phi dam dei ban sheptieng. Nangno ka wan kane ka mynsiem da ka jingsheptieng. Sa peit ïa kato ka khubor, ka rukom duwai shuwa ban thiah bad hadien ba phi khie na ka jingthiah. Kwah ba ngan duwai ïa phi kane ka por, ki khun jong U Blei, ba phi don ïa kane ka mynsiem, ïa ka jingsheptieng. Haba phi thiah, ba phi dem, ka pynsngewma, ka pynsngewtrim, ka pynrah khlieh ïa ka jingim ka jong phi. Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Trai un pyllait ïa phi ha kane ka miet hi, da ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ha kane ka por to ngin ïa duwai lang kane ka por. Na bynta kane ka point kaba lai ba ngin ïa duwai na bynta kane ka mynsiem ka jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong phi. Haba phi thiah, haba phi dem. To ngin ïa duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai, kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Trai, kine ki khun jong me Trai kiba don ïa kane ka mynsiem ka jingsheptieng, ka jingsngewma sngewsmiej haba ki thiah ki dem, ha ka por shiteng synñia, ha kaba ki kyndit thiah shiteng synñia. A Blei, ka pynsheptieng, ka pynwit ïa ka jingim jong ki, ka pynkhuid shisha. Nga hukum ha kane ka por kaba mynta da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, ka dei ban kynriah noh kane ka mynsiem ka jingpynsheptieng baroh. La ka long ïa ki, ïa ka kmie u kpa, ïa ki khun ki kti, ïa kiba dang, kiba la heh kiba rit baroh. Lada don kane ka mynsiem ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki haba thiah ba dem, beh noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Beh noh da ka kyrteng kaba don bor ka jong U Jisu Khrist. Ai nguh Trai Jisu ïa ka jingpynkhiah jong me. Ai nguh Trai Jisu ïa ka jingpyllait luid jong me. Ai ba kin thiah kin sngewbang Jisu ba ïeit jong nga. Kin sngewbang haba kin thiah. Kin lait na kine ki jingpynsheptieng, ki jingpynmah, ki jingpynsmiej kiba don ha ka jingim kine ki khun jong U Blei. Trai, nga ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me. Trai, nga ai nguh ïa ka jingpyllait luid ka jong me Trai. Ai nguh ïa me, ai nguh ïa me, ai nguh ïa me Jisu bakhraw Trai. Khublei shibun, kaba khatduh kaba ngan duwai kane ka por na bynta jong phi. Ngan duwai bad ngan kren pyni ïa ka ktien ka jong U Trai, ka jingsheptieng ha ka bylla ka sngi. Don bun shisha ki briew kiba don ïa kane ka jingsheptieng ha ka bylla ka sngi, ha ka trei ka ktah. Teng teng wat ïa ka kam ka jam kaba phi don ruh, teng teng phi ju mutdur phi ong, ïoh lehse sa duh noh, sa kut noh, kumno ngan ïoh bylla shuh naei, ngan ïoh kam shuh naei. Teng teng ka pynsyier haba phi peit ïa ka dukan ka jong phi, phi peit haba ka mar ka shu sah beit. Phi pyrkhat, phi syier, phi syier mynsiem, phi khuslai mynsiem bha. Kumno ban pyndap ïa ka ïing ka sem, phi sheptieng. Ha ka ïoh ka kot phi sheptieng namar ka la duna. Ka don kane ka jingpynsheptieng, teng teng phi u kpa ka ïing lane ka kmie jong ka ïing, phim nang ban ïoh thiah ïoh dem. Phi pyrkhat ïa ka bylla ka sngi, phi pyrkhat ïa ka kam ka jam. Kane ka pynjynjar shisha ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Teng teng ki samla ruh, haba ki wad kam wad jam bylla sngi ruh kim ïoh. Ka pynsheptieng bha. Don teng teng ka pynnoh mynsiem ïa ka jingim jong ki, sdang ban leh kulmar ïa kaei kaei ka bym leh ruh, ka bym dei ban leh ruh. Ngan ong ïa phi, kane ka dei ka mynsiem kaba shukor, wat nym sheptieng. Lada phi ïohi ba ka dukan jong phi kam da ïaid, ong ha ka kyrteng U Jisu ka dei ban ïaid beit. Bad ha ka bylla ka sngi ka jong phi, ka kam ka jam kaba phi trei, kren beit da ka jingkyrkhu jong U Trai. Wat nym ïathuhlypa ba kan sa duh noh, kan sa kut noh. Ïathuhlypa beit ba kan sa khiah, kan sa manbha kane ka kam ka jam, ka bylla ka sngi ka jong nga, ka kamai ka kajih jong nga, ka business jong nga kan sa nang ïaid shakhmat nangne. Pynbna beit ïa kata ka kyrteng ka jong U Trai, pynbna beit ïa kata ka jingkhraw ka jong U Jisu Khrist. Wat nym peit poh peit rem ïa lade, kam long ba ïeit jong U Blei. Kan ym long ba phin leh kumta mo. Ha kane ka miet ngan duwai ïa phi ba kane ka mynsiem kan kynriah noh shisyndon. Don wat kito ki nongthung nongtep, nongri nongdup ruh ki sheptieng ïa ka ri ka dup ka jong ki. Ngan ong ïa phi, wat nym sheptieng. U Trai un da, U Trai un don ryngkat lang bad phi. Ha kane ka por to ngin ïa duwai lang na bynta kane ka mat jingduwai. Hangno ba phi don, lada phi don ïa kane ka jingsheptieng shaphang ka kam ka jam jong phi, ka bylla ka sngi ka jong phi, ka trei ka ktah ka jong phi, Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet hi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por hangno ba phi don. Trai Jisu, nga wan sha me Trai kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth, me long U Blei ki kam ba, A Blei jong nga Trai. Pa, kine ki khun jong me kiba ïakynduh ïa kane ka thma jong ka jingsheptieng ha ka bylla ka sngi, ka trei ka ktah, ka kam ka jam, ka kamai ka kajih, ka business ka jong ki, A Blei. Pa ba ïeit jong nga, ka la pynsyier, ka pynsheptieng ïa ki haba ki peit ïa ka kam ka jam ka jong ki, A Blei. Ha kane ka por, kane ka mynsiem kaba pynsheptieng, hukum naduh mynta kin ym pynsheptieng shuh ban sheptieng, A Blei. Kan don, kin don ïa ka jingsngew shlur bad ïa ka jingngeit ha me U Jisu Khrist, ba ka kam ka jam jong ki kan da manbha, kan da man roi, kan da don mano mano ban wan ban ktah kti ïa ka kam ka jam jong ki, A Blei bakhraw, ïa ka jingthung jingtep, ka jingri ka jingdup, ka trei ka ktah, ka bylla ka sngi, ka kamai ka kajih jong ki, ka business ka jong ki, A Blei, kan da manbha. bha ban roi. Ka mynsiem ka jingpynnoh mynsiem, ka mynsiem ka jingpynsheptieng ha kane ka por. Nga dmok ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba ka dei ban lait, ka dei ban lait, ka dei ban lait ha kane ka miet. Lait noh ha kane ka por. Kaba mynta na kine ki khun jong U Blei, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga pyllait, nga pyllait, nga pyllait. Snet noh kine ki mynsiem kiba shukor baroh. Mih noh. Ki long laitluid kine ki khun, ki trei da ka jingkmen, da ka jinglaitluid ha ka met ha ka mynsiem, A Blei ba kordor jong nga Trai. Ainguh Trai Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Bad da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por ba ïeit jong U Blei. Nga kwah ba ngan ïa duwai ha kane ka por ïa ki mat jingduwai, ki jingdonkam ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ba ngan ïa duwai ïa kine ki mat jingduwai, kine ki jingdonkam ka jong phi hangno ba phi don mynta. Kine ki jingdonkam ka jong phi mo. Hangne, kito kiba phi kwah ba ngin ïoh ban ïa duwai hangne. Kaba ong ïa phi sa shisien, lada ngam lah ba ngan pule lut ïa kine ki kyrteng, kine ki jingdonkam jong phi ruh, U Blei u tip. Phah noh mynta ïa kine ki mat jingduwai jong phi hangne, katba ngin nang ïa duwai ïa kine ki paralok kiba la ai lypa ïa ki mat jingduwai kiba ïa don ryngkat lang ha kane ka por kiba ngin ïoh ban ïa duwai. Te lada phi long laitluid, phi lah ban phah hangne ba ngin ïa duwai, shen ïa duwai ïa baroh kine ki jingdonkam ka jong phi, hala hala ki jingïakynduh, ki jingdonkam ki jong phi. Hangne kine ki paralok kiba la phah ïa kine ki mat jingduwai hangne ba la bun bha. Te ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta kaba U Trai un pynkhiah, ba U Trai un pyllaitluid ïa ka jingim ka jong phi. Te katba ngin nang duwai ïa kine ki paralok kiba la phah lypa ïa kine ki mat jingduwai, nga kyrpad ïa phi ba hangno hangno ba phi don, phin phah noh mynta katba nang ïaid kane ka jingduwai. Hadien kane ba ngin sa ïoh ban ïa duwai lang na kita ki jingdonkam ki jong phi. Hangne kine kiba la don lypa mynta, hangne kine ki paralok kiba la phah kine ki mat jingduwai haduh 177 tylli ki mat jingduwai kaba ngin sa ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Te phah kumta bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad mynta nga kwah ba ngan ïa duwai kine ki paralok kiba donkam jingduwai hangno hangno ba phi don mynta. Ba phi la ap khmih dik dik ba ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka por, U Blei un pynkhiah ïa phi. Blei un pyllaitluid ïa ka jingim ka jong phi. Ïoh ka jingngeit ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai un pynkhiah phar ïa phi, Trai un pyllaitluid phar ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Hooid, nga khlem klet ban kylli kyrteng te ba ne i mei iba ïa duwai lang bad ngi mynta, nga tip phi don ryngkat lang bad ngi ha kane ka por, ha kane ka jingduwai. Ine i mei nga ju khot ïa i, i mei na Nongthymmai. Iba ju ïa phone lang bad ngi man ka por, iba ïa don ryngkat lang bad ngi, bad ine i mei, ym dei ba duwai tang ma ngi ïa i, bad phi ruh phi ju duwai na bynta ka jingshakri ka jong i. Te ha kane ka por nga kwah ban duwai na bynta jong phi mei, Blei un pynkhiah ïa phi. Phi don ïa kane ka jingpang shini, phi don ïa kane ka jingpang BP kaba ju kiew man ka por, ka hiar. Trai un pynkhiah phar ïa phi. Hooid, phi la rangbah shibun eh, te U Blei u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Nga tip ba phi thrang palat ïa U Jisu, phi ïeit palat ïa U Jisu. Bad phi don mynta ban ïa duwai lang, nga kwah ban duwai na bynta jong phi. Ha kane ka por U Blei un pynkhiah ïa phi mei ha kane ka por. Katba nga nang duwai na kane ka jaka, ngeit ha kane ka por. Trai Jisu, nga duwai ïa i mei ha kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kane ka shini, kane ka BP kan long kaba la rot noh da ka kyrteng ka jong U Jisu, bad i long iba la khiah noh ha kane ka miet kaba mynta. Kane ka jingpang kaba la ban shong sah ha ka met ka jong ka kan long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai, nga ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, kane ka khun jong Me Blei. Ainguh Jisu, me la pynkhiah phar ïa ka. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Blei un pynkhiah ïa phi kane ka por. Ha kane ka por nga kwah ban duwai ïa i Yowan Rymbai mo. Ba don hangta ïa Punjab, nga kwah ïa phi don mynta bad ngi, phi ïa shim bynta lang ha kane ka por jong ka jingduwai. Kwah ban duwai na bynta jong phi ba Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un pynkhiah ïa phi. Phi don ïa kane ka jingpang, kane ka jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Kane ka jingpang kaba hiar pateng na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na uwei u briew sha kawei u briew, na uwei u dkhot jong ka ïing ka sem sha uwei pat u dkhot jong ka ïing ka sem. Kane ka jingpang ha kane ka miet nga duwai ba U Trai un pynkdiah noh. Nga ainguh ïa U Trai ba ha kawei ka sngi katba ngin ïa duwai kumne, U Blei u pynpaw ïa nga kane ka miet. Shaphang kane kajuh ka jingpang, katba nga duwai kane ka miet, nga pynbna kane ka miet. Trai u ainguh, Trai u leh kam ba ha kane ka miet, U Trai u pynkdiah kane ka jingpang. Hadien ar sngi ita i kong i wan shakhmat. Bad i wan ban phla ban ïathuh kaba U Blei u la pynkhiah ïa kata ka jingpang hiar pateng. Bad ngan ong ïa phi kane ka por, phi don ïa kane ka jingpang ha ka jingim ka jong phi. Trai pynkhiah ïa phi kane ka por. Bah Yomi, Yowan, Yowan Rymbai, Trai pynkhiah phar ïa phi kane ka por. Katba nga dang duwai phin ngeit ïa kane ka por. Da ka kyrteng ka jong U Jisu, tang ngin ïa duwai kane ka por. Blei jong nga, nga wan sha me Trai, nga duwai ko Pa, u Khun jong me ko Trai, kane ka jingpang hiar pateng kaba teh, kaba khum, kaba don ha ka jingim jong u bad ha ka ïing ka sem jong u Trai, kane ka por nga pynkdiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kane ban mih noh kane ka khñiang, kane ka jingpang, kane ka jingtim baroh kan mih noh na u bad na ka ïing ka sem ka jong u. Kan ym don jaka shuh ban nang ktah kti ba naduh mynta. La pyllait bad la pynkdiah da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ai nguh ïa ka jingpyllait, nga pynkdiah, nga pynkheiñ da ka kyrteng ka jong U Jisu ba la Nasareth nga duwai. Trai nga ai nguh ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Trai nga ai nguh ïa ka jingpyllait lut jong me Jisu ba ïeit jong u Trai. La pynkhiah, la pyllait noh Pa ba kordor Trai kane ka por. Kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Blei pynkhiah ïa phi ba ngeit U Jisu kane ka por. Duwai namar ine i kong Kolaris Dkhar. Trai un pynkhiah phar ïa phi. Ka jingbymlah ïaid bad ka jingsheptieng. Phi don ha ka jingim ka jong phi kane ka jingbymlah ïaid. Da ki snem phi la long bymlah ïaid bad kane ka mynsiem ka jingsheptieng ka pynjynjar ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por, kane ka miet Trai pynkhiah ïa phi kong Kolaris Dkhar hangno phi don. Ha kane ka por katba nga dang duwai, phin ong beit amen, nga pdiang Jisu, nga pdiang Jisu. Trai pynkhiah phar ïa phi. Ki khohwah jong phi kiba teh kiba khum kiba pynlah ïa phi ban ïaid. Phi la leit shibun ki test khlem lap. Ngeit U Trai Jisu ha kane ka miet un pynkhiah ïa phi. Ngeit U Jisu, ngan duwai kane ka por. Trai Jisu nga duwai ko Trai ine i kong Kolaris Dkhar kane ka por. Ka jingbymlah ban ïaid ban ïeng Trai kane ka por nga sneng kane ka jingpang kane ban mih noh na ka. I long iba la ïaid noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai kane ka mynsiem ka jingpynsheptieng kaba don ha ka jingim jong ka kan leit noh ha kane ka miet da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kan leit noh ha kane ka miet da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. I long iba la ïaid, i long iba la ïaid, i long iba la ïaid noh kumne da ka kyrteng U Jisu. Kane ka jingpang kaba ka rieh tngen ha ka met ka phad kane ka khun jong U Blei kane ka por. Nga sei madan kane ka jingpang, nga beh noh. Kan ym don jaka shuh bad i long iba la khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai ba kordor jong nga. Trai la pynkhiah ïa phi kong ha kane ka por. Ngeit U Jisu da ka dohnud baroh bad da phla noh. Duwai namar ine i kong, ha kane ka por ngi duwai namar ine i kong Melindaris Dkhar. Trai un pynkhiah ïa phi. Trai un kyrkhu noh ïa phi, Trai un ai khun noh ïa phi. Trai un plie jingkhang noh ïa phi. Ki jingkyrkhu kiba na U Trai yn wan ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por ngeit ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, nga kwah ban duwai ma jong phi kong kane ka por. Trai un pynkhiah phar ïa phi kane ka por. Haleluya. Jisu ba kordor, nga hukum Trai kane ka jingwit, kane ka jingblok, kane ka jingpynpep, kane ka jingpynslem, kane ka jingthut, kane ka jingwit kaba don ha ka met ka phad jong ka Trai kane ka por. Nga hukum baroh kane ban beh noh. Kane ka mynsiem jong ka jingpang, jong ka jingkhrew, baroh kan mih noh. Kano kano ka jingblok, ka jingthut, ka jingwit kan leit noh. Trai ba ïeit jong nga Trai Jisu, ba kan ïohi ka jingkyrkhu jong me ko Trai. Kan wan nangne shakhmat, A Blei ba kordor Trai. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong U Jisu Khrist. Trai, nga ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me kane ka khun jong me Blei. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth Trai nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Trai la pynkhiah ïa phi kong, shaniah ngeit beit ha U Jisu da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh. Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Blei u don ban pyllait bad ban leh kam ba ïa phi ha kane ka miet kaba mynta. Ngi leit ban ïa duwai ïa ine i kong. Ïa Saitlang. I kong ïa Saitlang ha kane ka por ngin ïoh ban ïa duwai. Nga tip phi don bad ngi ha kane ka por. Kwah ban duwai ma jong phi. Trai un ïoh ban pynkhiah phar ïa phi kane ka por. Phi don maw ha u ksang bad phi don kane ka jingsheptieng. Peit phi ïa ka mynsiem ka jingsheptieng kumba nga la kren ïa phi mynne. Shibun bha ki briew kiba don kane ka mynsiem jingsheptieng. Kwah ban ong ïa phi kane ka miet, khiah noh da ka mynsiem ka jingsheptieng. Bad uta u maw ba don ha u ksang jong phi, phin long ba la khiah. Wat nym sheptieng, wat nym ai nam ïa uta u maw. Ong beit ka kham khraw ka kyrteng ka jong U Jisu. Un um, un pait noh ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai Jisu, nga duwai noh kane ka por. Trai, ine i kong ba don i maw i ksang kane ka por, long ba la khiah, long ba la um, ba la pat noh une u maw. Un ym lah ban pynjynjar ïa kane ka khun ka jong U Blei. Ba la dap, ba la sait da ka snam ka jong me Trai. Trai, kane ka mynsiem ka jingpynsheptieng kiba wan ha ka jingim jong nga Trai, nga beh ha kane ka miet ko Trai. Kan wan ka jingshngaiñ, ka jingskhem, ka jingshlur ha me ko Trai. Kan ym sheptieng shuh, ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Trai un pynkhiah phar ïa phi kong ha kane ka por, shaniah ha U Blei. Blei ki kam ba u don ban pyllait, ban pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por. Kwah ban duwai ha kane ka por ïa i kong Jin Ïalien Smawlong ha kane ka por. U Trai un pynkhiah phar ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Trai un pynkhiah phar ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem ka jong phi. Shi tnga shi lok, khamtam u lok jong phi ba don ha ka jingdih buaid. Phim ïa pei, phim, ka don ka jingïalong thma, ka pynjynjar ïa ka ïing ka sem. Trai un pynim ïa u tnga jong phi, u lok jong phi hangne ba u don mynta. Trai un pynim, ngeit ha U Jisu. Wat nym khih khuslai na ka dohnud jong phi baroh, ngeit ha U Trai. Trai un pynkhiah ïa phi kane ka por. Trai Jisu, nga duwai kane ka longïing, nga duwai kane ka khun ïa me Trai. Ka long kaba la lait, ka long ba la khiah noh. Kane ka mynsiem kaba shukor baroh kin kynriah noh. Nga u lok jong ka baroh nga knieh kynphet noh, nga wallam noh sha U Jisu ha kane ka miet. Ktah ïa u. Plie ki khmat ba kynja mynsiem ban ïohi, ban ïoh tip ba me long U Blei ba khraw, Blei ba don bor. Ai nguh ïa me Trai ba ïeit jong nga. Ai sha me ka burom baroh Jisu, kyrteng U Jisu nga duwai nga pan. Amen. Blei un pynkhiah ïa phi kong bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Trai un pyllait luid phar ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por nga duwai ïa i kong Ïada, i kong Ida Ïakmen Kharjanau, Trai un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi kane ka por. Mo, ka dei ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi. Kumba nga ong ïa phi mynne, peit ki dei ki mynsiem ha ka ktah, ha ka bam, ha ka dih. Bad ki dei ki mynsiem ba jingpynsheptieng kiba don ha ka jingim jong phi, phi bam phi dih, ka pynjynjar ïa phi. Trai un pynkhiah ïa phi kane ka por. Kong, ngeit ïa U Jisu, Trai un pynkhiah. Trai Jisu, nga duwai ïa i kong ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ka dei ka mynsiem ka jingkieng pri, ka mynsiem ka jingpynsheptieng, kaba bam haba dih, ka mynsiem ka jingpynthut pynwit. Kane ka por nga hukum ha ka kyrteng U Jisu Khrist, biang noh. Da kane ka khun jong U Blei, in long ïa ba la khiah noh baroh mynta. Kan ym don jingthut jingwit haba bam ba dih, kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Duwai kane ka por ïa i kong Kordor Swer, mynta hangno phi don? Phi don ïa kane ka jingpang paralyze ha ka met ka jong phi, la slem ba phi don ïa kane ka jingpang paralyze. Phim lah shuh ban ïaid ban ïeng. Bad mynta phi don haduh ba ka la ktah ïa ka ïoh ka kot jong ka ïing ka sem ka jong phi, tang namar ba phi la wad dawai kylleng phi khlem ïoh khiah. Nga ong ïa phi, Jisu un pynkhiah ïa phi kane ka miet. Lada u la leh uto uba pang 38 snem, ka arta u don ïa kane ka jingpang paralyze, pang ïap shiliang. Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet kumjuh, kong Kordor Swer, hangno phi don, Blei un pynkhiah ïa phi. Ngeit ïa U Jisu da ka dohnud baroh, wat nym artatien. Jisu, nga duwai ïa i kong Kordor Swer kane ka por, ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, nga hukum kane ka mynsiem ka jingpang paralyze kan leit noh. Kine ki thied ki jaw kin im noh, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Lah ban ïaid ban ïeng, kane ka jingduk, kane ka jingkyrduh kaba wan ha ka ïing ka sem baroh kan mih noh, kan leit noh, kan wan ka jingkhiah, kan wan ka jingkyrkhu, kan wan ka jingpyllait luid jong me Trai. Pynim noh Trai kane ka khun jong me Jisu ba kyrkhu. Sait, sait, sait da ka snam jong me ko Trai. Ïa ka naduh khlieh haduh kjat la tap da ka snam jong U Jisu Khrist. Ki thied kiba la ïap naduh mynta ki long kiba la im noh, ka kyrteng U Jisu. Ai nguh ïa me Jisu, me la pynkhiah Trai. Trai la pynkhiah ïa phi kong, ngeit shaniah ha U Jisu. Ngeit shaniah ha U Jisu, Trai pynkhiah phar ïa phi kane ka por. Kwah ban duwai ïa i kong Elizabeth ha kane ka por, kong Elizabeth Rapsang ha kane ka por. Trai don ban pynkhiah ïa phi. Phi don ka jingpang shit, kane ka jingpang ha ka met jong phi ha kane ka miet, pynkhiah, wat nym sheptieng kong Elizabeth. Trai pynkhiah phar ïa phi kane ka jingpang. Trai, nga sneng ïa kane ka jingpang shit kaba don ha ka met jong ka Trai, da ka kyrteng ka jong U Jisu, da ka kyrteng ka jong U Jisu, nga pynbna ha kane ka por kane ka jingpang shit ka long ba sangeh, sangeh, sangeh. Da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kan ym don jaka ban rieh tngen ha kane ka khun ka jong me, i long ba la khiah noh ha kane ka miet hi. Ai nguh ïa pynkhiah ïa me Trai Jisu ba kordor jong nga. Trai la pynkhiah ïa phi kong, ngeit shaniah ha U Trai. Ai ka burom sha U Blei. Duwai da mynta ïa i kong Ribha Sumer ha kane ka por. Hangno phi don, phi peit ïa kane ka program ha kane ka por, nga tip phi don. Ngi duwai mynta ïa namta jong phi kong Ribha Sumer ne i bah. Nga ong ïa phi ba phi ai ïa ki kyrteng jong phi sumar da thoh mo, kong lane bah, khnang ba ngin nang ban duwai. Ngi ka dei ka jingpynkynmaw na ka liang ka jong ngi. Teng teng phi shu thoh tang shiteng. Ai beit full ka kyrteng jong phi, da ïathuh phi dei bah ne phi dei kong ne, khnang ba kan suk. Namar teng teng haba ngi duwai ngi ju ong beit Trai duwai ïa une uba phah kane ka SMS. Bun bha kiba phah ki comments, lane bun bha kiba SMS, kiba WhatsApp ïa ngi. Phi shu ong beit bah, pastor sumar ïa duwai lang na bynta jong nga. Namar jong ngi, ngim tip phi dei u bah ne u kong ne duwai, namar ka ei ruh ngim tip. Ta ka daw dei ïathuh detail haba phi phah ïa ki prayer point ki jong phi lane ki mat jingduwai khnang ba ngin nang ban duwai. Ym dei ban shu thoh shortcut, ngam ju nang ban pule shortcut ruh mo. Thoh bat shu thoh BD, ngam tip BD ïa u mynta. Te phi wan thoh bha, te ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Amen. Khnang ba na ka liang ka jong ngi, kine ki paralok ka jong ngi, ne ki staff ka jong ngi, kaba ngin ïa duwai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Te ngin ïa duwai kane ka por ne mynta ine i kong, ne i bah ruh sa tip ma phi, phi don mynta hangne ruh ine i kong Ri Bha Sumer. Trai un pyllait ïa phi na ka dei ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Man ka por phi don ïa ka dei ka mynsiem ka jingsheptieng. Peit kine mynsiem sheptieng ki don. Duwai ba jong phi ka dei ka mynsiem sheptieng kan leit ha ka dei ka miet. Trai Jisu nga wan sha me Trai, nga duwai Trai, Trai ine i kong Ri Bha kane ka por kyrteng u Jisu ba na Nasareth, nga beh noh ïa ka dei ka mynsiem ba jingsheptieng kaba wan pyntieng pynsmit ïa ka dei ka khot jong U Blei da kane ka por, beh sneng kyrteng u Jisu uba na Nasareth, i long ba la lait noh ha ka dei ka miet da shisha. Haba khun da pyllait i long ba la lait noh da shisha. Ka dang don shuh ka dei ka mynsiem ba jingsheptieng kyrteng u Jisu nga pyllait lut kane ka por. Amen. Trai la pynkhiah ïa phi, shaniah ngeit ha U Blei. Kwah ban duwai ine i Kevin Lyngdoh ha kane ka por, Trai un pynkhiah ïa phi, phi ruh phi don ïa kane ka jingsheptieng kane ka por, Trai un pynkhiah ïa phi. Phin ym sheptieng shuh, phla ïa ngan ym sheptieng, ngan ym sheptieng, ngan ym sheptieng, ong beit kumta. Phin ym sheptieng. Trai Jisu nga duwai ine i kong Kevin Lyngdoh kane ka por ka kyrteng u Jisu ba na Nasareth, kane ka mynsiem ba jingsheptieng kaba teh kaba khum kaba pynsheptieng ba pynwit pynthut ïa ka kane ka por, beh ka kyrteng ka jong u Jisu. Leit noh da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Nga ainguh ïa ka jingpyllait lut, jingpynkhiah ïa ka mynsiem ba shukor baroh kan kynriah noh ha kane ka miet, A Blei. Ainguh ïa me Jisu ba ïa jong ka kyrteng u Jisu nga duwai ba nga pyllait lut kane ka por. Trai la pynkhiah bha ïa phi. Kaba khatduh nga kwah ban duwai kane ka por. Phi da shisha. Phi don ïa kane ka jingpang dap lyer, gastric. Nga duwai kane ka por. Kane ka jingpang kaba don ha ka met jong phi la slem, Trai un pynkhiah ïa phi kane ka miet. Ai ka burom sha U Trai. Kwah ban duwai na jong phi kane ka por. Phi don ïa kane ka jingpang dap lyer. Phi ngeit ka kyrteng u Jisu un khiah, phin khiah bha. Trai Jisu nga duwai kane ka khun me ba don kane ka jingpang dap lyer, ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth i long iba la khiah naduh mynta. Kane ka kynja jinglyer, ka kynja gastric baroh kan kynriah noh na kane ka khun jong U Blei. Pa ba ïeit Trai Jisu, ka snier la tap da ka snam ka jong me ko Trai ba kordor jong nga. Ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai ba ïeit jong nga. Ai sha me ka burom bad ka jingpyndon burom baroh. Kyrteng u Jisu nga duwai. Trai un pynkhiah ïa phi, Trai un pynkhiah ïa phi. Te kane ka por nga kwah ban duwai namar kine ki prayer, namar kine ki mat jingduwai ka jong phi kiba phi la phah hangne. Kwah ban duwai ka kyrteng ka jong u Jisu, Blei un pynkhiah bha ïa phi baroh khoit. Kine ki mat jingduwai kiba phi la ai hangne ngam lah ba ngan pule iwei pa iwei. Hynrei nga ngeit bad ba nga tip U Blei jong nga, Blei jong phi, ba phi ngeit, ba nga ngeit, u tip bad ba ïohi ïa kine ki mat jingduwai, kine ki jingdonkam jingduwai ka jong phi. Nga kwah ba ngan duwai kane ka por ïa kine ki mat jingduwai jong phi baroh khoit, U Blei un pynkhiah bha ïa phi ha kane ka por kaba mynta, da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Phi ngeit ha kane ka por, hangno phi don ha kane ka por, Trai Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet kaba mynta. Ha kano ka jaka phi don ha kane ka jingpang, ngeit Trai. Kaei ka jingeh ba phi ïakynduh, ngeit U Trai un pynkhiah. Kaei ka jingïakynduh, la ka long shi ïing shi sem, shi khun shi kti, ka bylla ka sngi, ka bam ka dih, ka trei ka ktah, ka koit ka khiah. Ha ka jingïakynduh ka jingim ka jong phi, Blei un pynkhiah. Blei un leh ïa phi ha kane ka miet kaba mynta. Ngeit U Jisu, ngin ïa duwai ïa mynta jong phi lang baroh khoit ïa kane ka por. Kano kano ka jingïakynduh, kano kano ka jingïashem, kam pher. To ngeit U Jisu. Pynbud ïa kane ka jingduwai kaba ngan ïalam ïa phi da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu kane ka por. Bad nga ngeit katba phi nang pynbud kan don ka jingtrei ka jong U Blei kane ka por. Ong baroh khoit kine ki paralok kiba peit online mynta hangne. Pynbud ïa kane ka jingduwai ba ngan ïalam ïa phi. Bad ba U Trai un leh ei ei ïa phi ha kane ka miet kaba mynta hi. Ong Jisu, nga ainguh ïa me. Me long U Blei jong nga, uba tip bad uba ïohi ïa nga. Jisu, nga don Trai ha kane ka por kaba mynta ban ïashim bynta lang, ban shahshkor ïa ka ktien jong me, bad ban ïoh ban ïa duwai lang. Trai, nga donkam ïa ka jingisynei na me Trai. Nga donkam ïa ka jingpynkhiah jong me ïa ka met ka phad jong nga, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga, ïa ka mynsiem ka jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ka kamai ka kajih jong nga, ïa ka trei ka ktah jong nga. Jisu, nga dang ngeit skhem kaba men pynkhiah ïa ka, ba men pynim ïa ka, ba men pyllaitluid ïa ka. Nga da pdiang noh ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllaitluid bad ïa ka snam ka jong u Jisu. Nga ainguh ïa me Jisu, me tip bad ma me ai ïa kane kaba nga pan na me. Namar me ong, to pan te yn sa ai, wad te yn sa shem, tied te yn sa plie. Jisu ba ïeit jong nga, nga ngeit ïa ka ktien jong me bad nga mynjur ha kane ka miet, nga ngeit, nga dang ngeit ïa kane ba ngan da ïoh pdiang da shisha. Khublei shibun me pynkhiah ïa nga, khublei shibun me pynim ïa nga, khublei shibun me kyrkhu ïa nga, khublei shibun me pynim ïa ka ïing ka sem jong nga. Trai, nga ai sha me ka burom baroh bad ïa ka kyrteng u Jisu nga duwai. Amen. Trai un pynkhiah ïa phi. To ngeit ha kane ka por, ki khun ka jong U Blei, Blei u pynkhiah bha ïa phi ha kane ka miet kaba mynta. Hangno hangno kaba phi don, Blei un pynkhiah, Blei un pyllaitluid ïa ka jingim ka jong phi. Ïaineh bad U Blei. Nga ong ïa phi sa shisien, wat nym sheptieng ko ki khun jong U Blei. Hangno hangno ba phi don, wat nym sheptieng. Ïa kitei ki jingpynsngew kiba bun jait ki jong u Soitan, wat nym sheptieng. To ngeit seh ha u Jisu. To ngeit seh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïeng ïa lade halor ka nongrim ka ktien ka jong U Blei, ha ki kular kiba skhem ki jong U Blei. Wat nym sheptieng ïa kita ki jingpang, wat nym sheptieng ïa ki jingeh, wat nym sheptieng ïano ïano ruh, wat nym sheptieng, sheptieng ïa U Blei uba don bor halor baroh khoit. Phin ym dei ban sheptieng. Namar kane ka jingpynsheptieng ka pynsniew bha ïa ka jingim ka jong phi, ko ki khun ka jong U Blei. Te U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat lang bad phi ha kane ka por. Hangno hangno ba phi don, phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai. U Blei ki kam ba un don ryngkat lang bad phi ha kane ka miet baroh kawei bad ha kine ki sngi kiba dang wan baroh khoit. U Blei un kyrkhu bad U Blei un ai bor ïa phi. Ngin sa ïashem pat bad ngin sa ïakynduh pat ha kane ka taïew kaban wan ha kajuh ka por, ha ka por 8 baje ha kajuh ka sngi ba saw. Ba ngin sa ïashem biang ha kane ka taïew kaban wan. Ba ngin ïoh ban ïa duwai ïa kiwei kiwei ki mat jong u duwai. Bad kumjuh ngan ong ïa phi sa shisien, lada don na pdeng jong phi phi donkam ïa ka jingduwai, phi lah ban phah lypa. Naduh mynsngi phah lypa da kaba ong shai bad ïathuh shai khnang ba ngin tip. Namar ngan ïathuh ïa phi, ngan ong ïa phi kiba SMS ïa ngi, lane kiba phah WhatsApp ïa ngi, lane kiba SMS ïa ngi em, da ki spah, da ki spah ha ka shi sngi. Ta ka daw phi hap ban ïathuh lypa, ong pastor, shim kane ka mat jingduwai ka jong nga ban ïa duwai la shibit ha ka jingïaduwai lang online, ïaduwai lang. Phin dei ban mention kumta khnang ba ngin nang ban thoh, namar don hangto kiba ong pastor, ïa duwai lang na ka bynta jong nga. Shu thoh kumta te ngi ïa duwai kumno, te ngi la ïa duwai noh hangto kein. Ta ka daw lada phi kwah ban ïa duwai lang phin da thoh shai. Bad ong phi sa shisien da thoh shai ki kyrteng khnang ba ngin tip phi dei u lane ka. Khnang ba ngin ïoh ban ïa duwai, ngin ïoh ban pyntip ha khmat ka jong U Blei. Namar don na pdeng jong phi phi kwah ba ngin ïoh ban ïa duwai lang, te phi khlem phah, te ngin kumno ngin tip. Te phin leh kumta ha kane ka taïew kaban wan, ter ter ai lypa lada phi kwah ban ïoh ban ïa duwai lang, ai lypa naduh mynsngi. Wat nym ai hadien kaba ngi la sdang ïa ka program, phin ai, ngin ym ïoh issue bad ngam lah shuh ban ngan pule. Kumba ong ïa phi ki don haduh 200 tam kine kiba la phah ki mat jingduwai, te phah ha ka por kaba ngi la ïaid ka jingshakri em ka la eh. Te phah lypa naduh mynsngi kan ym pher. Ban ong lypa ban sa ïa duwai la shibit mynmiet ïa kine ki mat jingduwai. Te ka ba ngin da sngewthuh khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ruh. Te pyntip lang sha ki paralok ka jong phi ruh, mano mano ki paralok jong phi kiba donkam ïa ka jingïasyllok bad ïa ka jingduwai, ïathuh lang ïa ki ruh ïa kane ka program jong ka jingduwai. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ong ïa phi, ngi don man ka janmiet jong ka sngi ngi ju pyllait ïa ki khubor jong ka ktien ka jong U Blei, jong ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Peit bad sngap ïa ki, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Sam, phah, share lang sha ki paralok kiba ha ïing ba sem jong phi. Namar ki ruh kin ïoh mad jingkyrkhu lang kumba phi la ïoh mad ma phi. Te U Blei jong ka jingkyrkhu un don ryngkat lang bad phi ha kane ka miet. Thiah suk, thiah saiñ, khie lashai ha ka jingkoit jingkhiah, leit trei leit ktah da ka jingkyrkhu jong U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kane ka taïew kaban wan. Khublei shibun, thiah suk.